Ka Meghalaya Human Rights Commission MHRC Shillong kalapan kai phot babnya naga Director General of Police DGP Meghalaya halor ke Jingjia hakamit kendai tere ujul leo arja arpusau ha parking lot jongga Additional Secretariat kadba ka Longkmie bendas kadang penlong dak ba jai ya ke Jingjia dak ba Shah Thngan jongka Kumban syukudau bahawa ketai kemiat kalau don kejing persang daki bor pulit ke East Khas Hills District ha kejing yalam Urituraj Ravi IPS ubari USP ha ke ban kendang ya ketai ke Longkmie ke baya ki dawa naga sarkar jela ban snano e ke surok nongpo dan Sunapur Riboy District. Kibor pulit kila ong bahab ban ra medical check up ya ke kong bindas nrei na kejing don Kyrwoh pat ba kibala let ban ai man sim ya ketai ke Longkmie ha ketai kemiat kim syam la ai lat bat batha iki pulit ban pha daki doktor ha ketai ke Jaka. Syuk ka commission kalau ai hukum yo SP ban wan mi hak Khmat jongka hak arpo tere ujel liu arja arpusau ban jubab ya kabala jia baro hak te kamit Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F hakabam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F hak jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya